Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Durki bala sapriang ka bala pelagda kaseng Kongres na Mumbai ha kerensan X ha ka bala UI ba uway na kipulit ka jela ha Mumbai ula berngam ya ki samla da ka mukot duma thok halor udrok bat ong ba un penhap ha kani ka mukot duma lada ki wan mi biang sha ka jeng ya ki kat kum ki telong khubor la ya thu bada ka ba shimkhia bha ya ka te ka jingja ki pulit jong ka Mumbai ki lasdang ya ka jing tokit halor ka jing shisha bat la weng no yaw te upulit na ka kam ka ba udan menta ki he pulit ki le thu ba un sale ya ka badon kam kat kum ka jing lap na ka jing tokit ngan bu san pho gram upaudar ha ki plajong phi layo sngo ba ute upulit ula berngam ha ka durki lada ka ni ka long ka ba shisha kam de tang ka jing persyang ban penting ki samla puli henry ka de ka jing sha thombor persha e ka hok jong ki pat ba ka jingkinti ka sur kam dei ka kamrunar ya ki jingkli jong ki samna puli de banjubab da ka jingkit khri om da ka jing berngem lapan phai ka Kongres ha ka rinsan X कसम से घर पे इधर वापिस अगर किधर मिला नहीं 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 तो नहीं फिर मेरे साथ बेकार आदमी नहीं बिल्कुल नहीं बिल्कुल मैं डायरेक्ट 50-50 ग्राम पाउडर डाल देगा कि जेब में अरे नहीं नहीं हाँ, नहीं फिर गया क्या जिंदगी गया अरे नो जामीन वो तो सर वो तो और ही खराब तुम लोग की वजह से हम लोग को तकलीफ है अभी ठीक है सर जाएंगे मैं तो मालूम पड़ा कि फिर घूम के आ गए नहीं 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 तुम लोग को